Kublaya pi baro syaki tup Khubor ke Donbosco Media Network kimat pokong sementara ke Shillong kelad pe ke yeng ha ke Shillong tenai Southwest Khasinews District lat tau ki trayeng na ke jingja ke Bosco sam ki pulit riboy yaki helmet panwan ra jingsngan yaki nongshong kali arshaka pendu lat ki bor pahara khaput ke Meghalaya ya ke jing pershang khayito but lap ke FKJJB ba ke Civil Hospital Nongstan kadang dan shibun ki jing duna ban pendek bat tu menta ngine pai shiki Khubor ki babnya kading ka bakalang bha kala bam do ya ka wei ka yeng ha ka shnong tenai ka bahap apo jong ka Southwest Khasinews District hinnen ka janmit bat ha ka ni ka jingja la ong ba amdan manu ba mensaw kat kum ka jingya thu jong uba ti Jylla ubade umentri jong ka shnong tenai ulo ong ba ka ni ka yeng ba sha bam do ha ka ding ka dei jong ka kong bada Jylla na ka shnong tenai bat dan bokru bada ka jing sumar ublei na jrang la shuyo ban plat im ye ikhlung badang thia apo yeng bala ong ru ba ka jing lut jing sep jong ka jing shakta ya ka te ka long yeng kalong hadu lai lak ting ka e kum shi benta ban kintiu ya ka jing shngan ha ka yat ka yeng ha ki surak bat kum juru ban penduna ya ka jing pen khen an yat kali ki pulit jong kari bhoi traffic police hinen kasngi ublei kata ka khat khandai tre KYLLALYNKOT kila penlong ya ka program bakir pang da ka basam ya ki helmet shikinong shong shnong ha kasngi shwa ka jing rakhe ya ka Meghalaya de bat republic de kani ka program ka kentup ru ya ka jing pet bnya ka jing talasi ya kinong nya kali arshaka ban pentikna babaro ki phong ya ka helmet bat ka jing pendan kam seat belt na ka benta ki besong kali rit lani light motor vehicles ki pulet ki yai ban ya ki jing don kam ban boot perking bhai ki an nya kali ban penduna ru e ki jing ja accident hasurok bat kum ju ru e ki jing yap jong ki brio Ready? Again, give him in the head. रुको साइन कर रहा है रुको कहाँ है अभी पहनाओ दो रुको आदमी पकड़ो यस 1 2 3 वेरी गुड वेयर हेलमेट मो गुड एंड यू जस्ट वेयर मैडम डायरेक्ट लगा के अभी जाना है टेक आउट एंड वेयर रुको वेयर हेलमेट लगा के जाओ Bosco hadir apa helmet dia terus mak lo. Yes. Give a round of applause for madam. Okay. तो आप लोग उसका नाम दूसरा साइड में लिखो. Tom, we are giving you free helmet from our SP, the boy. Okay, take out the cap. Please wear helmet. Okay. Please wear helmet. It is for your safety. Okay. Not only police, but you have to wear. If you see police wear helmet, what is the use? Nah? You have to wear helmet always for your own safety. Wow. Okay. Thank you. इसका नाम इसका लिखा ना नाम
Bambe. Very good. Helmet. फोटो भी खींचा ना, फोटो भी खींचो मो हेलमेट लगाने वाला। या, very good। नहीं होगा इसका, छोटा है। नहीं होगा, छोटा है। No, नहीं होगा। Whenever you go school, please wear helmet. Okay? Okay, best of luck. हाँ? Again. Okay. Bye. Lokasi yang boleh dilakukan coach. Kami kalau ika awareness nak bentak joki dengan te kerpan iki pajak bercoach. Bag abakinya ika two wheeler mana ika bike bersama bentuk kami helmet. Namar nilai bentip akan kapor kerja aksiden. Bercoach ngidon kibayi ngasem abang ngilek kibayi ngasem dengan ki api. Kadang kami nanti berkenaan dengan mereka kerja kerja bersama akhirnya kesi kampung sini ni ya kini kami two wheelers bagi penonton kami jalan yang sini terkait kalau ke bersama kalau ada at least di penonton kami ka helmet kalau safety nak bentar jungki Haka khat khandai tarik KYLLALYNKOT arhajar arpusan ki sipai jong ka BSF Meghalaya frontier kila job ban pinthut ya ka jing persang khayi bian ban pinpoi ye ki mar ba repair sha Bangladesh ling ba upot usam jong ka Jylla ki sipai BSF kila penlong ru ye ka jing khenra ki ba bon ja ya East Giant Hills bat kumju ru West Garo Hills hakini ki jing trekam la yo bat ru ye ka jing kit ka ba he bha jong ki mar ba mut khayi tu kani ka kintup ya ki IV kanula set ka dawai sni do ki masi ki giant cup ka shini ka zira ki chocolate bat ka trok tata ka bapendan kam ban kit ya ki mar balakhang ka dor jeng ki ter bla yo kurup baro ka long hadu san pu ar point hinyo pundu lak tingka ya ki mar bla yo kurup la IT no sha ka office custom ka badai pej badai kum juru sha ki pulit badai pej na ka banta ban tok kit bnya ban le kat kum kaan kini ki jing tray kam ki pen pawi ki jing IT lot jong ki BSF man pen scam ya upot usam jong kari bat banile persharu ki kam khayitu Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Nongstoin Circle menta kasngi ka arpho tarik KYLLALYNKOT kilalet ban Jurup ya ka Civil Hospital Nongstoin ha ka ba ki dekot jong kaseng kilalap ru ba ka te ka hospital ka badan hasor ba Nongstoin kadang badan shibun ki jing duna ki kat tu kat ni ki jing duna ki bakong san ba ki dekot ke FKJGP lalap kalong ba ka jing khap ngia ka OPD ka jing duna ki nong trei hapo ka te ka jaka ai jing sumar bat kham tam ki doctor specialist bat ka jing bom dan jong ka ICU ka jing bom pat byang lot ki jat jing test bat ka jing bom byang ki dawai bat ki we de kumta ki nong yalam jong ka seng kala ken tu jor ya ki bor bedai pet ban pen byang no ya ki jing dan kam bakong san ha ka te ka hospital bat na kalang jong ka seng kan salai ru ban mi sha ki bor bedai pet ya ka kot ka kya bat ban yai but din na ka benta ka jing ba jong ki pai ba ka West Khasi Hills district berkali ka kot ka kya po civil hospital abang gila let support irung support gila let ya ka inspection nilap subur ki ba nakapos ka por bagi pai ba ki ya ut ya nam ya kan ka jing don kam jong civil hospital ha kan ni ka por ngilap fisha ba ka jing duna ka ba kong san kalong ba ka jing duna ha be dei bat kiman power yo i hang ni ba nadu ki doktor nadu ki nurse nadu ki security nadu ki ba kan thop bet ki ba tre hang ni ha po civil hospital ni i ta ka jing duna abang ile chupo ngi yo i ba ya ka jaka OPD ngilap ba kadai ka jaka ka ba khamnya ba ka jaka ka ba long ka bamla shu bamla ban pej ban ya nujo ban ki we paki ki hospital na ba ngilap ba kadai civil ka ba don po no stoi town area ti haba gi lech po ru gi lech ki ward ba per ngilap chibun ki jingduna ha ka bi dei ban ka jing thia ki ya ki nong thia pang ban ngilap ru ha ka wei ka na ki ward bi lech mentar ka dei ka jong ki khulung ngilap sisa hang ni ba ka jingduna ka long ka space na ne ka jaka ka ba ngidon kam ki ya ka dei ka jaka ban ben he na ban panya mar belai hang tu la phat lang ba ki khulung ba dang kha ba ya ki kin thei ki bom pat kha ru ti na ka liang ka jongi ngilayo ban ya kren bat ki bojo ko ki khe hang ne po civil hospital nakalian ke jong kiru kila pen pau ya kata ka jing don kam ya ka ban pen bon susu ya ka man pawan la ya ki nong tre nok ta ne po civil hospital ti ngilap lu ya ka we ka jing duna ka long ba kini ki ambulance la ne ka bagi khot kum ka
moiswari van ban kit yakinong yakibala klat no hang ni hapo civil hospital lab shaba ni ka moiswari van kam dan bat ki Kadong Musa jong ka 6 Meghalaya Games arjar arpusan kabaya lintilais pa under 4 kilometer na do natura kajaka ba panlong ya ka 5th Meghalaya Games mentions nam menta kasngi kalapoy hanong ba jawai bat apdeng sngo bhaya ka dako West Giant Hills District malasin ran lang da Uhaymon ki khai athletic bronze Ars pa mita haka 5th Meghalaya Games but Jason Ker Chwami pasa North East Olympic Games hajar arpuar gold medalist jong ka golf haringkat ka surging right team song Meghalaya Games hado bandapoy ha yung wali kadarbash nong lum kirwyang kajaka ba panlong ya kajingalang lingkot pedang buram bat ru ya kani kadong musa haka jingalang pedang buram la dan lang UMLA kathan ubede u chairman kamuda uwailat Miki Shilla u president jong ka MSOA uba John F Khuborjylla ka vice president MSOA ka badayru ka chairperson jong ka reception committee ka state level bat ka badayru ka secretary jong ka sarkar Jylla ka kong Matsiu Dorwar nong bri u general secretary MSOA UF Pariat uwahe chnong ka lum kirwyang UL lalu kipal ba nong shong shnong pat kiwi I urge at the same time kuala korpat kamtam yang nong chong chnong yong kasor jwai go maya dina kenmo bini ki game mandi go job lada i kam gitre chnong yemi u yem bentalang u yalai chi di value you even say ne ba bon bahagi participant di dawat na kaleng nyong ka state yong i kamtam di bini pertop negaro bon go dapat dan first time wangi upai ikamun ko ko sa amun ketika akor ketika bulong ketika disiplin yong ki grupna tengah yo tiyo ing mani kita man welcoming mani kita gua kuya yang bulong yang kini wawan cheni bat kam tam le yarap ye ki he ko ni mo ibenta bat kam chole il min se ye ki ha ki jingi jing benta yo ki ko phe dan ini dikentin secisi na pempau ye jaksnyao ya kesokan Meghalaya ya kejingelang jong konrad sama kau chief minister jong i ke sports department udah great pentia pencong berkat ke Meghalaya State Olympic Association kiwa laktu cina arnai kiwa chini baik kiwa ya great berkat batik boleh berpak oleh rumah program besar rumah district sport officer jong i ada oleh great contoh ne bentau teman ya kami Meghalaya Games cocok neba du cisnam asnam mana dan kami Meghalaya Games dah boys at the national games tegani kok dalam cipta itu krek lagi but yung tio dan next game pada kecil ha yung ke Meghalaya Games boy dah lo cucu pediang sa national games few events ha kami ka rilong jadi lagi jadi ini dikitin kumulai Shibun but kumulai yang di athletes di luar yang mereka touch yung tio kamu cek kamu community yung kau bisa kau ingin sih yung i yung dalam rangka yung kecilnya to itu nih kecilnya teli kecilnya banyak hantam hapok kerana janji yang i maybe yung UMLA ka jawai uwailat Miki Shilla hanya ka arpotrik hadin bola de play ya ka climbing wall paningkong do hapok ka district West Giant Hills ka badan ru hasenda ka kyang nongba Indo Stadium ulalam khamat ru ban shimenta ningkong do hakaba ulakiyo ya ka ni ka climbing wall nang tabut sa uba John F Khuborjylla u president jong Meghalaya State Olympic Association batkiwe kani ka climbing wall kadai ka sian jam jong Meghalaya State Olympic Association bat ka Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association hakani ka singi pli la don lang ru kibalam khamat ya ka West Giant Hills District Sports Association bakin top na du president UAMH pasa u vice president uba Patrick Lamare batkiwe nakalyang UMLA u kamilinti ba kani ka climbing wall kanya rap bahai ki badan sap pat sngotenat hakani ka jingile kai namar ki e ki blasnaling ba ka jingwan jong ka Meghalaya Games sa July ka jingmentoy kani wat hadin blakut ka Meghalaya Games. Come on, give a clap, come on, yes, come on, switching to top now. Come on. Oh. Why not be careful? Okay. Oh my goodness me. Okay, they're already holding it. Yes.
Wow. Congratulations. Congratulations. This is a big inspiration for the sport climbing athletes. Now, one. You have to beat my record. Kat ba ki sngi ki por ki dang jan ba ki pai ba kari lom jan khasi jan tia ba kin jet dia ki nong mi khmat shaki district council kata shaka khasi hills autonomous district council but Jaintia hills autonomous district council nakalyang ki seng san hima sima ba pher ki lapen bana shat shat ye ki kirteng jong ki kirtong jong ki banya ai reng ha ka election MDC 2000 ya kaniela sakhi ba ka wei ni ki seng san hima Kebelatip kum ke United Democratic Party UDP haka arpotri KYLLALYNKOT arjar apusan kelapen benapat ba ye ki thup kerteng kebalai jong ki sangut ki kertong kata uba senshar ko paroi lingdo thaba na soyong uba Lee Trevor S Bare na Jirang constituency uba Anthony Khongwang na Nongshiken constituency but uba Meyowan Pasi na Nongba Mi Mentudu constituency Jaintia Hills Autonomous District Council ya ka kerteng jong kini ki sangut ki kertong lapen bena da president ka seng UDP uba met ba lingdo but hakani ka sngi ba pen bena ki kertong laidon lang ru working president kata uba Titus W Khan u general secretary uba Jemino Mautho ki nongket kam ka UDP women's wing but ki nong kershan jong ki kertong bat ki we de ya kini rong ba ki ba mentakasi ngiladap ya ka ban penmena yaki kum ki ketong jong ka parti UDP na kini ki South ki constituency kata na Jirang constituency ibali Trevor S Bare na Soyong constituency ba Sinchar Parroy do Thabak na Nongshiken constituency ba Anthony Khongwang ba na po Nongba Mi Mentru ba Meyowan Pasi Mentang si penskami pi kum di official candidate jong ka parti UDP kibanya kunia ka election MDC na ka KHADC but JHADC ini ki adli ki autonomous district council ki bahab apo ka state ke jongi nga ai ke jin kit bok kirwiang ye pi kum ki candidate jong ka parti but menta kasi ke jipes kem juni ngi ap khmi linti ba ka jing trei stom jong phi rekat bat ki party workers jongi lagalong nagaliang ka state level lagalong naga district level but naga constituency level ba ninyo ya ka jingjok ka result ke bakmen bat ke basuma ngadap da kajing kimen ke bakrau ya kajing don lekat general secretary jong ka party ba Jemino Mautho ba Titus Khan when senior leaders jong ka party EMLA jong ka Moplang constituency ibaderu candidate jong kan ke MDC election menta ba
Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hakasngi ningkong kalapan banasa armut ki kirtong ki banya aireng hakani ke election MDC kabalabo banlong haka arpawetrik udempang mentaus nim. Kini ki kirtong baka parti ka penbena ki kintup ya uba Thailand lingdo uban aireng na paryong mauthat raishan haki HADC kat ba uwe pat ude uba Jesperson Bamon na sutanga Narwan constituency ka ba haji HADC. Kini ka longkat kum kajing pelait Khubor da ka General Secretary ke MPCC bar ke MP Barim ka Jylla ka kong 168. Nakalyang jong ka Joint Action Committee jong kilay tili ki polling station kata kami say polling station Langdong Dai bat maus mai mentakasi kilalet ban ya kendo ya Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District ban ai ya ka dorkas bandawa penjalan ya ke jing pendung kerteng thamai ya ki epic nakabenta ki arpwe tili kishnong jong kite kilay tili ki polling station. Chairman ke JAC uba Jeremiah Dakhar ulaong bagani ke jingkar pat ke dai halor ke jing menjur ke HADC ban pinne ya ki arpwe tili kishnong na ki lai tili ki polling station lingba ka special session jong ke HADC ka balalong hakakat khandai trick banai ba khat arjar arpusaw lingba ka Constitution of District Council Amendment Rules arhajar arpusaw ulay thu ba kong bakalong menta kani ka bill kadang don ha District Council Affairs jong ka sarkar Jylla ban le ya ka badon kam na ka benta ban yo ke jingshon muhor na ulat ke Jylla. Kinonyalam ke JAC kila kerpat ru ya Deputy Commissioner ke West Khasi Hills ban pha ya kini ke jingkerpat syaka office jong ke District Council Affairs ke sarkar Jylla. Uba Jeremiah Dakhar ula kerpat ru ya uba Preston tensang umentri bedepet ya ke District Council Affairs ke sarkar Jylla ban penkloy ban penyo ya ke muhor bat ke jing minjur na ulat badan buram jong ke Jylla Meghalaya. Deputy Commissioner jong ke West Khasi Hills District hakaba ngi pensngiau ba ki arpoit li kisnong ki ba kentup light li polling station menta ngidang up ya ka jing monjur lene ya ka muhor jong governor jong Jylla ne jong ulat jong Jylla te ngila ai de jing tho ba namar ba arpue artarik kumbala bena kumbang ngila I ha ka media ba ka de ka jing perung khaddu lene ban penrung ya kano ka ipik ka badai sya kano ka constituency te menta sngi ngila wan khnang shane ban ya kadu yu ban pensngeu ba at least la kumno ban penjalan na kumta kini lightly ki polling station namar ba menta ngidang up ya ka jing monjur jong ulat kumbang ngila I hangne ngila yo la nadu kat khandai tarik ba kala pas kerpang ya kene ka jingkerpat ka jongi ba ya arpoitli kisnong lightly ki polling station kila monjur da ka HADC kabala monjur lengba da ka Constitution of District Councils amends rules arja arpsau kila monjur ban penpai biang ya arpoitli kisnong kamut kini kisnong ki tanggulabi jaslar poryu hawe maukar mausmai porskan lumoblei hadok lum sosan porla nongtrai nongdubir langdongdai moguru A B C pormauling umkap gabur mesai porthanang villages under 28 ramrai jerngam constituency and at the same to 29 Motion Road constituency. Tedai halor kani ka benta ba ngidang up ya ka muhor lane ka jingsoy jong governor ha ka bedai bat ka jing monjur ya kani ka jing monjur ka bala pas ha ka station kerpang jong ka HADC men ha ka khandai tarik banai ba khat arjar arpsau. Te mentang ngila yo banya keren batu Deputy Commissioner jong ka West Khasi banakaleng jong ya ka ai ka ba ka notification ka tha alne ka DCA ka tha mau bud baik kat kum ka notification temen hakajo ka porung ngela kat pat yu ba at least lakum no ban forward no menta ka sngi ya kene ka jingkar pat la ne ka jing sngi ka jongi sya ka DCA ne ka District Council Affairs Department syate Shillong khnang ba kin yo il ne kin yo sngi ya ka jingut jingnam jongi ki arpoit li kisnong ki bahap ha lightly ki polling station te ni nakaleng jongi ka JC ki lightly ki polling station ni kerpat ya ka sarkar lengbau ba Preston kumjuru ya ulat badon burom jong ka Jylla Meghalaya basngeu bha ban penkloino ban soy katkum kane ka jing pha jong kane ke HADC bal monjuringi ban penni be ha ka Motion Road constituency ban pha jubol ne ban pha yangi sha ram Kitu mentan kilalong ki Khubor ki bawan Shapi na ka Don Bosco Media Network.